Hallelujah, ngi aingu utrai sa hisin pat kum ka Friends of Jesus Christ Ministry, jong ka Christ Tabernacle Church ngi pediang sobhai pi ki hep khana na ki kenhuan balang ki bapher ki bala ban yo sngo ya kan ka por ya snok tilang bat ngi ha ka ban syakri utrai lingba ki jing mani ki jing ro bat lingba ka bayo sngo na ka tien ka jong blei ta shwa begin ya cha prang ngin pulie katu kan ni na ka tien ka jong blei ki bangila ban syam na ki jing roi sam nang tangi salet bengin duai atrai utrai jongi kat nu ka badan buram long ka kerteng jong mi ha ka khendau baro ubala bu yala ka buram halor ki beneng tu ya ro yo utrai Pi ki jaj ben rio baro tu ya ro pendan buram ya u pi ki kenja ben rio baro naba ka bakrau ka jing isn e jong u shaphang jongi bat ka jing shisha utrai ka ne junom tu ya ro ya utrai ka tin jong blei hang nie ka khot ya nga ka khot ya ngi lang I wei pi wei bengin ya ro utrai kum ki hep khna kum ki belasan ngin let shisha ban ya ro utrai ban pendan buram Moy ka kerteng ka jong u namar ka bakrau ka long ka jing isnei ka jong utrai yangi bat ka jing shisha jong utrai ka ne junom tu ya ro utrai tengi le nyen pendam lang ha ka jing duai ko pa jangi bahabneng ni aingu e yeme kan try sa hisin pat ko pa bangila shisha ablei jong atrai lingba kan ka por kan try chi subo ko bangi yo kan ka lat kan try ya ka ban shakri yeme kan try chi subo ko lingba kan try gini ki kor ki bor ablei jong atrai jong ka start per thai men ta kan try chi subo ko ablei jong atrai men shimti no ablei jong atrai chi subo ko ya ka wei po ka ben ta kan try ka bangin pendep ko pa kan ka por ablei jong atrai shimti ko pa ya ki ban yalami ka jing mani ka jing ro shimti ru ko pa ya ki shakri ka jong me ki ban kren ka tien ka jong me ru ablei jong atrai ai ko pa ba ko kan try ba ma me kan try men long ringkat ru ablei jong atrai chi subo ko bat baro ablei jong atrai chi su ki hep khna kan try ki badan ha ki yeng ki sem ki jong ki badan ha ka nu ka jaka kan try ki ba shim ben talang ablei jong try chi su ba ka ya ka ban ya seng ki ban pen kraw ki ban ya ro ka teng ka jong be kan try le ba ka ni ka por ablei jong try chi su ba ka ngi da khot ngau ba yo men sia ba khu jong blei u ba dap ha ki jaka ba ro trei de ka jing light lot ka jong be ko men sia ba khu jong blei ban ker khu lang ya ki hep khna ya ki blasan kum ju ha ki jaka ki ba pher habangin yo snow ka tien ka chong be ko pa ka tien ka chong be kan ker khu kan pen khia bat kan ai men sia mi ka jing em ka jongi ba habangi mani ngi yo ro ablei jong try ngin ma shisha ko pa ye ta ka jing don ring khat ka chong be kan try chi su ba ko ro ablei jong try bang da pen kan tang no ablei kan try ye ka wei pa ko ka betta ablei jong try bangin pendep ko pa kan ka por kan try kan long shisha ko pa de ka jalam ka chong be kan try chi su ba ko ro kan try bangi da gran ru ablei jong try ka jing ker khu ko pa ba ko ro kan try ablei jong try naduk kan ni ka jaka ablei jong try ba ki yeng ki sem ki jaka ki ba pher kan try ki bla ban yo snow ya kan ni ka por ngi da pen kan tang no shame kan try chi su ba ko kin mat si sha ko pa ya ta ka jing khia kin mat sha kan try ya ta ka jing da ring kat ka jong me kin mat sha ko pa ya ka bor ka jong me kan try hallelujah ongi aingo eme ko pa ba mi snow ya kan ka por kan try ha ka teng ka jong chi su ngi duai bangi pan kini baro amen Tengin pertalang dekat sur ke bejam, ujisu long try, way are lie. Ujisu long try, ujisu long try, ujisu long try. Tiga punika por nga IT no hakini ki para ki ban yalam ya ki jingruai jingero I kong ladyang meliam long atau I hamia bansan lendo lengkoi, but I live in isa lendo lengkoi. Higher than the sky.
part of God's amazing plan. Our God is a great big God. Our God is a great big God. Our God is a great big God, and He holds us in His hand. Our God is a great big God. Our God is a great big God. Our God is a great big God, and He holds us in His hand. He is higher than the skyscraper. He is deeper than the submarine. He is wider than the universe and beyond my wildest dreams. And He's known me and He's loved me since before the world began. How wonderful to be a part of God's amazing plan. Our God is a great big God. Yes. Our God is a great big God. Our God is a great big God, and He holds us in His hands. Our God is a great big God. Our God is a great big God. Our God is a great big God, and He holds us in His hand. Our God is a great big God. Our God is a great big God. Our God is a great big God, and He holds us in His hand. And He holds us in His hands. He holds us in His hands. And He holds us in His hands. And He holds us in His hands.
ke cero ke buram ke jangin trai. Namarka buram jangme try. Namarka buram jangme. Namarka buram jangme. Namarka buram jangme try. Namarka buram jangme. Namarka buram jangme. Kajing U Blei haka kateng Jesus Christ unong penim jongi ya pi wei khna ki bas ngap ba skor ka tin ka jong Blei yang pidan hala ijong iyeng hala ijong kamera bas ngap tin jong Blei ai ba pincha skor bas ngap bat kan long ka jing ka khu ya ka jing im ka jong pi ti sha bang lek bangin ngap ya ka tin jong Blei ne ka por ting le lang man pendam ka jing duai ma pi ro duai bo Jesus un ka khu ling ba ka ba pi snow ya ka tin ka jong U Blei to ni le lang ban duai sai si sien ni wan khama jomi Jesus ba ko ro jong tai ne ka por ni anyu emi kin tai ba milong U Blei halor baro kin tai milong U Blei ba krau milong U Blei badan bor kin Jesus ba ko ro jong tai nga duai khama jomi kin tai ba ni ka tin kin tai ka bangin yo snow ha ka ni ka por kin tai ai ba ka long ka jingker khu kin tai kan te kin tai ka min siam ka jong kin tai ba kum ju kin tai we pe khna kin tai ban ngap ka tin ka jomi Jesus ba ko ro nga da duai kin tai ba ai ba ka tin baro kin tai ka ban mi kin tai na ka shin tur kin tai ka long ka ba mi kin tai mi pen lek kin tai bat ai ki kin tin ki ba dei kin tai ba ko ro jong tai ni ka por bangin ngap ka tin ka jomi ker khu ni we pe kin tai ki ba shashko ba ki ba ngap ka tin ka jomi ka ka kerteng Jesus ni duai amen heb be ye nganget ka tin jong Blei kam julong bla la dang lại so kam no ka lucien ya ka ru rei nganget kan pen thamai bat kan ya shem ya ka jing em ka jong ni kum ki khna nya ai ka teng ka ni ka jing kran ni ka por la ni ka jing ya thu khana la ri kyrpang ban pyndep ya ka jingthmu ka jong U Blei da ka bang la ban shem na ka jingja na ka bible now Exodus ka lenong ka ba ning kong ka khat ka ba phra ta ter hang ni la da phipuli pen shem ba la dan usim u ba thamai ba wan ban senchar hari Egypt ba ni usim ulai i ki khun Israel ba ki roi hadu kata ba kala pen chep tieng chi sai ni usim namar ba ni usim ong la da ki khun Israel ken roi ba le si ki nong chuan kin sawan ban le thamai ya ka ri Egypt la ni ya usim tiu ni usim Egypt la chep tieng kata bat kala pen long usim ba un thmu ban pen tre shitom no ikini ki khun Israel khlang ba kila ban duna bri no khlang ba kila ban yap no ma ka jing tre shitom te kum taw ni usim Egypt ula khat ye ki bri ki jong u ban per khat ban pen tre shitom no ini ki khun Israel bat kata ka jing thmu ka jong u kala long bat kini ki khun Israel bar khoi kila ban tre shitom na tab dek lah ban te ya ka jingken show ya uparu na tab dek lah ban lek ban tre skilling kha bat ka pen jar sat chi sai ni khun Israel na ka jing pen tre shitom jong usim Egypt jong ni usim paru te hadin kata ka jing tre shitom kat ba kinang tre shitom kan no ru henrei kini ki khun Israel na ba ka dei ki khun ki jong U Blei kini kelanang roi sunang roi usim habu pe chiki kam semna trikam kata ka jingthmu ka jong u ma ban pen duna brio khun Israel kam semna trikam kata ka jingthmu ka jong u tiek la pen jen jar sat chi sai kam sim ka jong u bat sai si sien ulat thmu biang kumnongan le ban pen duna brio kini ki khun Israel kat bang anang petristom kata kinang roi tiek lawan sakwi ka jingthmu dan ni ka plan haka jingim ka jong u bat kata ka long baula khat yakini ki ken thai Hebrew arngun kini ki baca le sumar moi kini ki ba dang yok halung ti dim la khat yaki ulong pechni la da pilet cheki khon Israel la da pi lab kini ki ken thai Israel la da ki yo ki khon chen rang la da ki dei ki khon chen rang pen yak no ki ta ki khalung nei u news im upha e kata ka ba social kai si sa ban perkhan mo ban sa ban pen yak no ki khon chen rang ki badang kha ti kini ki ken thai Hebrew namar baki dei ki basep tieng U Blei kim simlan nuot ban le ta ka kam ka bau news im paru la ong yaki ban penyak ki khon senrang ti kim simlan le kum ta kim sim ta la tre ban penyap yakini ki khon senrang tiu news im habau yu i bakani ro kam simlan tre kam ule kum lu
nama kini kikun Israel kila nang roi la pencet ting sisa Yunus Egypt dia ulah khanai kibriu la jong mai kin ki ya kibriu ki jong uhui ulah ong to sia ma ngin ya perkhan ngin ya le ai no namar ngla la i masha kani ka jing roi jong kikun Israel ti hadin nang tab dia ulah pha no ini kibriu la jong ong pe chani khile chak yeng jong kikun Israel la da philap ba ki kikun chenrang sim yaki bat bread chapa wa hatu kambi sisa ka baso nga social case ban perkhat ikata mo nga so umbadi ka we na ko weekend dam sneo bani isha yaki khun badang kha ban bread chapa wa nga social case du kata ta ban perkhat yakani ka jingjang ti kai ka banja ba dia mo la dang ipuli na ka bible hakum kani ka por mo hakum kani ka jingjang ka ba social case bani i ba ki khun chenrang jo ki khun Israel sha bread ka chapa ka wa hakum kani ka jingjang la dan ha ka we pat ka long yeng ru mo ka badan ya we khun chenrang ti kani ka long yeng ki khana bar khot ke ba phidang sngap inga nganget phila yo kem na ma phidi ki khana ki ba start phidi ki khana ki ba i jisu nganget phila yo kem na i chapang jong no ngan karan ni ka po nganget phila yo kem na ma phidi ki khana ki ba i chi U Blei ti kai ka bija ta ka long yeng ki dan ya we khun chenrang ba bhabri ba limpun tong ka tin ka jong Blei na ka Exodus hi ka le na ka ba at kani ka long yeng kliak no ka buri ini khun chenrang lai banai ki la buri ti namar bakim sola shu ban buri kilia kumno kila perkhat ni la susen ai dei ban ba ita ikun jongki in yap no ma kila susen ai kilia no kila plan kyong tu ngin pelat im mo ini kun chenrang kalong yeng ko jong tau khlung kila ya perkhat ban ngin pelat im jong ni kun ti kila lia kumno kila ya thau mo kila shna yu wei isang na tap kila shna bhai ita isang hadien kila dip shna kumta ka kami kupa bat ka hinmen jong tau jong itai khlung senrang kila let ban bu itai khlung ha po ka wa harut wa nong ti nang ta bde kata ka hinmen jong tau khlung kala let lang ban yang na sa na kham sa rut ban pet ka ka ban ja itai para jong ka bala bu ata po ka wa ti maka ka yang na sa na kham sa rut ti kat ba kadang pet manu ban lap itai yaitai para jongka manu ban sim ya kata ka sang mo ti ka ba kadang pe kumta lawan ka ka khun jong usiem paru bat ki parlok jongka ban sum sya kata ka wa ti ka ba kidang ya hiar kumta mo ngini pulina ki jong Blei ti ka khun uparu kelawan hiar ban sum ha kata ka wa bat ki sakri ken thei jongka ki la ya kai ka ba kidang ya kai ka ba kidang ya sum mo ki ya kai ta ka wa ki ni ka ba i phla kata ka sang ni dan yu ti po mo la dang i ka ba kham phla nganget ba mangi ru mo ko ban tip ayu ka dan ti po sang ti ka di ka khun jong uparu ru mo ka la ki sakri kilisim ka ba dan ti po ka sang ni pet ti kita ki sakri ki jongka ru mo ki lalit ban sim ya kata ka sang bat on la sim on la ki la plit ya ta ka sang ki la pen ban dei khlung senrang ti hak bakum kata ka po kata ka hinmen jong ta khlung ru mo na makla perkhalupa manu ban lap manu banin ban yakendu ita khluk lawan mare wud saka ta ka khun jong tau sim bat ka ong hatu tongin pet nak ti jo Blei ka hinmen jong u ti ka ong ha ka khun uparu ngali khat ka nong bat khun ya phan hi ken thei hubru ba kan yo ri ita khlung ya pha kata ka hinmen ka ong nui tau ya kata ka khun jong sim paru ngali khat ka briu nam ta ban ri ita khlung ti kata ka khun sim ru ka ong khi lit khat ti kata ka hinmen ka lit khat bat ka khat hi dai ikemi jong ita khlung ban ri ya ita i khlung ba kata khun sim ka lai ti no yu ta khlung ha i ha ka kemi hi jong ita khlung ti la ya lam balari bala sumari yu ta khlung senrang ha du bon dak khna ti an dau la khna kata ka kemi ka lit ban ra biang ka lit ban pen phai biang ya ita i khlung sha ka khun jong sim ti ha biet kadon ke ka ba phla sisa la dangi pet hadi mo la ri kyrpang sisa yu ni khlung la ri kyrpang sisa ni khlung bat bangi tip yu kum u Moses mo ka ni ka khun sim ka la ai kerteng yau ni khlung do Moses na mar ka ong na ka ngala se yu hoi la se sisa yu Moses na ka dei tang na ka mo la pelat yu rei wat nak ta ka jing sa penyap mo ka ba usim paru la phaban penyap ula la sisa nak kata jing sak penyap bat nak ka ru haka jing sak badan ka jing ma la da dan po wa mo ka ika banja le sekala ban ra ka dei la pelat im sisa yu Moses nak ka jing sak penyap bat nak kata ka wa ti hebe ye phla ban kali balai la pelat im yu Moses balai mo Moses udan sisa ka jing ya da ka jong Blei
lari la sumar sisai u la pelat em sisai u kat nak ni ka jingja bat ka wei ka jubab ka long la dangi puli no Exodus pesa puli ki jingja nak ka Bible nak ka le nak ka balai pin puli ki dekat bani kong terten dei han ni ka pol na sia thui pi la da pi puli nak ka dekat ka basi phau hang ni ngin lap balai lari kyrpang sisai yo Moses batang ka wei ka dei ba U Blei u kwa ban pendan kam yo Moses kat khar bas phogin pulie na mar kata ali mentati ngan pha ya mi sho pharu bang men yo yalam no iki briu jonga ki khun Israel kan nakari Egypt kadi kan ni kan happy yet ka ba lari kyrpang sisa yo Moses na ka jingyap nak takan nem seniu ngala ban kadi kan nem seniu ka basar khaitam ban yo i baki khulung sha bret chawa lani ban sha peniam lari kyrpang sisa ban pendap ya kan ni kan ka jingthmu ka jong Blei bo Blei kwa ban pendan kam yo Moses bo long way ni kinong yalam ban pelat ya ki khun Israel na ka jing sha janjar hapori Egypt ban pelat ya ki kani ka jingthmu ka ba U Blei uthmu yo Moses phila ban ong yela di ma phila ban ong hatu U Blei udan ni em ka jingthmu yanga lada phipuli na Jeremiah ka lanong ban kong kat khat basan hang ni ka tin jong Blei ka ong habang ngam pat pelong ya mi ha ka kpo ka kemi ngala ithu ya mi habe yet ngi bar khat ma U Blei la dep tip lupa yang ngi na du bam pat pelong yang ngi na du bam pat kha yang ngi U Blei la dep tip lupa ya ka jing em ka jong ngi dan ha ki kiti ki jong U Blei na ta ka tin ka jong Blei ka ong na ka sam ka basis pa lai phakhandai u tip de ki khat me jong ngi u tip ya khlai jong ngi na tap de la thau phla chi sha yang ngi na marba ngi de ki bakar pang chi sha ki jong U Blei kwa ban pendep ma ya ka jing thu ka ba U Blei dan ling ba ka jing em ka jong ngi sisa lari kyrpang ngi ngai ya phi wei pe wei khana ma phila ban pe ya la ka jong ka jing em ya ka jing long khana ka jong phi sisa U Blei lari ula suma ula ya da shai phi na ki jing sneu le si phila le si phi haba phi ya lenti phila di ban bali phim cham la ka tu ka por bali phim cham la ha ma tu ka thliu le si dai na mar bo Blei uri kyrpang ya phi ma bo Blei kwa ban pendan kam ya ka jing em ka jong phi na ma ka jing em ka jong ngi ka dan ha ka kiti jong U Blei la dep thmu lupa yang ngi na ta ba ula dep yo i lupa ma ya ka jing em ka jong ngi na do bangi na do badang khai ngi sa perthai la dep thmu lupa lan khanang bangi la ban pendap ya ka jing thmu ka jong U Blei la kha kyrpang sisai ngi U Blei la ri la suma la ya dai ngi khanang ban pendap ya ka jing thmu ka jong u ha ka jing em ka jong ngi batang ka wei ka long ba ngi dei ban i sisai U Blei da ka dono jong ngi baro ba U Blei ula ban pendan kami ngi ma la dang ngim dan ka jing i ber U Blei kum no U Blei la ban pendan kami ngi U Blei khat ngi bangi de ban i U Blei da ka dono jong ngi baro khanang ba U Blei ula ban pendan kam ya ka jing em ka jong ngi sisa ka jing em ka jong ngi ka dan ha ki kiti ki jong Blei WhatsApp tiang ka basniu ma le si usai tan open ima open isha khai da ka ni ka tai dei WhatsApp tiang U Blei udan rikat bat phi usumar u yada ya phi na ki jing siu bar khai num dan kanu bala ban pen pep ngi ban i U Blei tang ka wei U Blei khat ngi bangin i u khanang ba ula ban pendan kam ya ka jing em jong ngi khanang ba on la ban pendap ya ka jing thmu kum ba u thmu u Moses kum ta ngi ru ngi dan ya ka jing thmu na mar ngi long ki ba kordor hakmat jong Blei ai ban pendap ya ki jing thmu ka jong Blei ling ba ka jing em jong phi ki khana ba jong ngi ru ki blasan baro ti shong ban pen kut kan ni ka tin ka jong Blei ru ka khat yang ngi kum ki kemi ki khpa la dangi pulie na Hebrew ka le na ba khat wei ka khat ba phulai tingin lej ban puli lang ban nga hang ni ngin ngap ayu ka tin ka jong Blei ka ong da ka jinget ya Moses ha bala khai u la buri da ki kimi ki khpa jong lai banai na ba ki lai i bo ulong u khlung ba ba lem phun bat kim cham lai chap ti ya ka hukum usiam kani ro ka di ka jing khat ngi kum ki kimi ki khpa tu ngin buri ki khun ki jongi ha ki sangti ki jong Blei ngin buri ki ngin ai ha ki u Jisu mo ki chap ting si sai U Blei na do ba ki dang ret num dan kanu ka basniu ka bala ban khta ki habang la ai ki habang la pen itu ki u Jisu kanum dan kanu ka basniu ka bala ban khta ki ken jeng scam ken shakri si sai U Blei na do ba ki dang ret bat ka tin ka jong Blei ka ong ha proverb la nong ba apu a ka khat ka ban riu hi ka ayu khanna ha ka len ti bo de ban le ti un om kan ria ha baula temmen ti kan ni ka de ka jing khat si sai ngi ki mi ki pa tu ngin ai si sai u Jisu shaki ai ba ka jing im ka jong ki kan shap ting si sai U Blei na do ba ki dang khanna Shan bat kemiki kena U Blei nyok ban penan kam ya ka jing em ka jong ki nam ta ka burong ka jong U Blei amen tingin lang ban duai hallelujah Jesus try ngi ayu ya mi se sin kin Jesus ba ka ra jong try ni ka por try ngi ayu ya mi kin try na mar ka
Ketin ke jom ikan try ke bang lakran ni kapor kin jisu bakara jong try ho oila thau phala shisha ikan try bakara jong try milong U Blei shisha ke jing im jong ikan try om dan shisha ka nu ka bas niu kin try ka bla ban kta ikan try man ngidan ke jing yada ka jom ikan try ngidan ke jing sumar ka jom ikan try bakara jong try num dan ka nu ka bas niu kin try ka bla ban pyndep ke jingthmu ka jom ikan try ke jing im ka jong ikan try ngaduwai kin try ke jing yada Blei ke jom ikan try ke jing sumar ka jom ikan try ya ka jing im jong wei pai wei khna kin try bakara jong try by on try ba kum ta kan try nyo ban pyndep kan try ka ta ka jing thmu ka jom mi kan try ka jing im ka jong ki kan try ba ko ra jong try ya rap mi kan try bing la ban poi kan try shidu ka jing thmu Blei ka jom mi kan try ya rap mi kan try bing la ban poi kan try sa ka ei kan try ba mi la mut kan try mi la product kan try no ba dang khai kan try ba ko ra jong try bat scam ya ka jing im ka jong ki kan try ba ko ra jong try bat scam kan try wei pai wei khna kan try ba ko ra jong try ai ba ka jing iet ka jom mi kan try kan kar soi ka jing im jong ki kan try ka jing iet ka jom mi kan try kan pelu kan try ka jing im jong ki kan try ka ba dang mi ki si kan try kan belat kan try đây kan bat scam kan try kata ka bakila yo kan try adu wai kan try kum jut amta ka jing im ka jongi kum ki me ki pa kan try ya rap i kan try mingin buri kan try ki khun ki jongi kan try bat mi kan try bakor try bak perthai kan ban kta i kan try ona kila he kan try nam la ban kta kan try kan phai kan try ka perthai na mar la buri ki bat mi kan jisu bakor jong try ngi angu ya mi kan try ba mi dan rikat ban kan try on ker khun kan try ka tin ka jong mi kan try ba bet ni ka por kan try ha ka teng jisu ngi duai barah ka bawai no ai ba ke jing e ba ka jong U Blei ke jing ai ke jong jis Chris ke jing slok ba thiang ba pen chai bor ka jong mesim ba khoi ai ba kini lai kin chang sa ring kat ba ngi ba klen stlak ki ring wet ki ba shakri ki ba yoro ba pendan buram ka teng jisu nan ta ba shadu ki bam chukun amen